Paila Beauty by Melanie Pariat kawaman kathau penmiat dur wa biang lut hapok Jowai neibynta ki kynthai wa chynrang dawai pej ba ya ka ha kan nyau trik uni ubenai. Kani kathau penmiat kynthai pen bha chynrang em ko halat thalabok Jowai hachro ke Federal Bank mar percha ka madandai masi. Wei ki jaj chakri wa yi uyo neibynta open miat penwan dur to na du yei dur khman ki kti ki kejat usnyu wa warok chirin yen hi hei rukam wa per na du wa le detan hair coloring, make-up, hair treatment, nails, manicure and pedicure, facial treatment, spa and massage services wa kiwide. Hei ni kathau wo chong penwir ngi ale man go ka wabiang, nei te em le ki kamera le facial massage, spa kam juk ka kamera wo sum wo shower le em go, hadin wadep le facial massage wa spa. The one wo wa ye kani ka Paila Beauty by Melanie Pariat da ka Dr. E.M. Bla, Principal Kiang Nangba Government College Jowai, hakayalang tabian wa palay daw SS Imli, MCS, hey em lang of Reverend B.B. Lamin, UH sang peliang MLA Warim Gamau Senram, uwaman le uwa ibut ke sorkar jela, kiwa chakut sengaw bahawa kiwi. Reverend B.B. Lamin hadin wadab e iduwai kerku kerdo, ya ro ule ye em kiwa chim kam kani ka luti, wa usain deki yung ide hakam kani ka juk wa bon kiwa ut wa nam wam yu akre sorkar. Yuluti ule wa kibru wapsia heni uyo ki hun mensin lang ba ichakri wa yo ki. Ka Dr. E.M. Bla hawa kalam kam ko kongsan, yuluti ko wagani kedukan uman ko wapen mentoy ya kibru ka chinang Jowai, kam juk ki wa marjan. Wai omdu heyato imiat wa chalait tang wa iwa yato wai kenja mensim kam juk. UH sang peliang uwaman le kam upa yang ka Melanie Pariat katri yang gani kedukan hawa kalam ongu wa kam ka yung kasem de em chua i perkhat wa to usdang de ki wo i mentoy lang ya ki witawan kam telang ba gani ka Paila Beauty na jrong wo yo mentoy ki bru kynthai wa chynrang de ye ka le wo i ki ya ki khenro khalot hadu khat san ngun ki wa de pendep pen ple ye sap wa ya to wa gani ka lain kuntu le ya ki wi wan ki khon khenro khalot wo wai ki ya ki dukan wa pher wa yiu i ki e khan lang ya ki wi. Hejo ipor yoluti wa kani ka Paila Beauty unangku ko we uye ko upen miat dur ya kibru kathan kham tam ka jukat ni wada to usumar baha ye do ipran we kibru wa wan he ni le uyo ki ye chakri wa pen hun pen sang suk yaki. Kani ka Paila Beauty by Melanie Pariat wai ko na do ipor khatwi waje step hadu pra waje imin Monday hadu Saturday wo yo tip benia neki wa kwa ubu appointment ye ki wo phone hakini ki number khnden ru ar khende not so sani wi nyaw non wa pra nyaw khende pra nyaw lele not khende pra. Hello, welcome to Paila Beauty by Melanie Pariat. Kani man ko gawin ki parlor ko e service ya waro ar kynthai wa chynrang. Kani man ko gawi ko ka parlor ko biang bha hapok Jowai. Hey ni emi ka nail art, ugiye pula iki nail extension, nail art, gel polish. Hey ni emi ki hair cutting station, ugiye pula haircut for both men and women. Emi la iki hair coloring. Hey ni emi ka hair wash. Hey ni emi ka manicure, pedicure, ugiye waro arngot kynthai chynrang. Ugiye pu relax, emi ki massage chair, ugiye pu relax. Hey por wale manicure, pedicure. Hey ni wan emi ki kamera ki wala e ke massage facial spa kwi ni ki kamera ki wala e klam shower the emi le ki kamera ki wa emi ki shower hey ni ki wa ye piu upan em kam he por wa da piu le massage facial spa dite don hi thank you so much ye piu one visit ye kani ka parlor ka yang i ko em ha por la tlobo Jowai.
yakani ka beauty salon hamni ka Jowai. Ka balong lese ka banun kung kani ka salon ka bandon ka tanjen tia jongi. Ka ban ai lahat bahapo kani ka tunu ondon lut baro ka beauty culture ka baki bat kynthai bat chynrang ki bala nandio ya ka jimatoy na kani salon. Abang ile ya kata kaladon ka recruitment drive bat nalakot ya ka advertisement ladon lagi pomot ki kena samla tanglang ni na Jowai ki bawan interview namla ban mutur ba idon ki skilled laborers kamut ki skilled youths ki bala don kasap ban tray ni kata nalalong very impressed anda i Melanie lawara ya ka list ki ofit nalayo buon bahagini ki kena samlang am nang jet show kini. That is the achievement kebanggaan na kuat ba ki khon samla jungi hakani ka tanjung kidei ba kin shim ya kani ka sinjang ban pli kum kini ki ventures ban ai lat ya ki khon samla bikin yo kam yo jam abang apet mentahang ni nilayo kumba shi kumba khatsan ot ki kena samla jungi ki bayo kam hatang ni selo te shumut dor lada ni pli sakumba line southly kamot ano pomot sho ki khon samla jungi ki bayo kam tenang ai ba kini ki khon samla ki ba trai hakan ni selo kinai ya ka service jungi met ba se namar balai dei maki ki ban ai ka nuksa ha ka shino ka thao dei maki ban ra ka khubor dei maki ban ra ka khana ba ngisuhun abang iyo ban tre halas no abang ile shabar jong ka jela jong ile sa Delhi sa Bombay sa Calcutta iyo i ki khna jong ka north east jong i baro ki khna jong i ki khon jong i nang nehi ibang iyo kam hang ne kile ban tre ha ki spa ha ki salon ha Bangalore ha Delhi ha Calcutta kung ta terte Temanta lada ni yo ban ai kum kani kala kan long sisha ka kabuk siar ki kun samla juni bakin tre bakin yo ya ka kamai na kum kini ki ka tinginge ba hakaji kunya jong i Melanie kane ka salon kandang kiu kandang yo ban pun babriu susu ya ki riu basa ani kan baka percaya menta kelade bangi day ban pet ya ka wellness ide ban sumar ya ka met na jong day ba ong ban rung hang ni salon kan ban li makeup la ni ban le ka no ndre kan ni ka salon kan provide ya fi ya kita ki services ka ban pentubit ya di ban wanra ya ka jing smo tenap ya di that is called wellness feel haring tingin ba pinang yo susu kung kinikilang mangin pli ba ke ambition jong email kalong ba on day ban susakut tang hamni Jowai ba kani ka Paila Beauty kan long ka chain kan pli hakiwe ki chakaro la balong standard no in pli clear lane in pli hasilong bat kum ta terter ban aila ya ki khon samla jungi baki dio kam yo cham te kin bok mel baki kin tre shito baki na ai ka jing sakri jungi akane ka beauty parlor bat kum ju te aila te ki khon samla jungi dio kam yo cham Ngets scam bagani galong ka jingbo back jingbo ndi jong play o play la ibit ya phi ba phin bo ya gani ga dukan ha gani ga jaka ka banglong ka jingger khu ya ka shnong ga thao ya ka zor Jowai bat ya ga region kia hi baro away bat ni ngai scam mo baganlong the way na ki jaka iban ai jing mentoy
Kumo pastor tang hagi iban penbaha ya ka jinglong kamet batu kumjo ya ka jinglong bakan jaman sin bat kumba ka keteng dolong Paila nitip mangilong di ba khimko di Paila oblong bokodo haba ni pandan kam yo Paila kolong ban pu ban pheng ya ga riam ka bai kumjo ro ai ba ka dukan trong thi kan pen pu pen pheng bat kan wan ra ro ka jing ku ya ba ro ngai kan ba ni kolong ko wei pat pelenti ba pijam so wei pat o mau mer ha ka jing in jong ki ting duai bo blai un ku ya ki un ai ka met ka phat ka ba kwai ka ba kia un ai ki ka jing stan bat ka jing tibet ha ka ba pinai ya panjana ya la de na ka wei ka khlit mat so ka wei ka khlit man bat ni duai ro bo blai un wan ra ki nom tre ki ba I ya ka kam ke bapila bansyanya batro ki batre met pat mensem bakin snow to bai ke ek bakile om na kamenta ki bere henrei na kabentau belai but ngai scam kumbo try jong Jesus Christ open roy ni ki actually ay di samtli ki ku but actually ki dok ha ban sai ki san hajar ki bere ngai scam ba gade ka beauty salon jong ki kan yai kiu bat kanang roi bat kan jing roi kan long lai pheu sha an riu pheu sha bat sis pa sha ngam dan tin sibon ai begini tin kin long ka jing ku phi wo blai un ai un the sai ki jing ku ki ba bahatam bat ki bakan sai tam ka ba ulabo bat Ibu benta nak benta jauh, ku belas.